ngamong tay ka di ka jingpang bampong ray kanu jingpang ro kamuan hi sendet kanumuan ban ya pihado pinda do ken ka men sim kan don hi ka dak ni ka shin ka ban pen I ba ka super ka metrongi mo ka don hi ka te pi te ban kan mau ba ka jing im ngi don dang ka we but mde ngi im tang mentala di ha ngi don ki khon ki ti ki kemi ki pa ki para ki ba ap yang ki ba don kam yang mo te dangim perkhat ya la diru so bahaya perkhat ya ki bahaya ma sam ki khon ki ti mo ne ya ka ya ka jat ban rio ka badang don kam mo menta ngan ong pi we are losing so many young lives ka ka banjaya ka state jungi ka productivity ki young lives ki badang ka kapor life ho sau pus nem kadang de ka productive period mo